Ba balei hi ba bun ki kynthei kiba kit khunrei ha bad jyllei ka jingkit khunrei ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Mynta ka mut kine ki longkmie ki sdang ban die met, die sa ïa ka met la jong. Te kane kam dei ka jingleh khnang jong ki kynthei. Baroh khoit hi lada phi wad jingtip ba kine ki kynthei hi kiba leit die met ruh bun teng teng u tnga u dang don. Um pat ïap. Hynrei ïa ki khun pat um peit. Namar balei um peit? Namar kata ka jingshongkha shongman ha ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jingïamon hi. Kam dei ba da, ka da, kata kaba da ïathuh hapoh court lane kaba da ithuh ar liang court ar liang kha, ka dei kaba shu ïapoi kha hi da ka mon sngewbha la jong. Te na kata ka daw kane ka jingïapoi kha hi da ka mon sngewbha la jong, shibun ki jingsniew ngi ïohi ha kane ka jingïapoi kha da ka mon sngewbha la jong. Namar ba don ki briew kiba bat hok mo, haba ngi ïapoi kha poi man da ka mon sngewbha la jong, hynrei ngim ïathok ïa shukor. Te ka mut ngi ïanih haduh ka jinglong tymmen mo. Hynrei ki don pat kiba ïapoi kha poi man ha ka jingsngewthuh jingmut para ma ki mo, ha ka mon la jong. Ha kaba kut pat ne shukor noh ka kynthei lane shukor noh u shynrang, te ngi ïa pynjot markylliang. Te ym dei tang ba ki pynjot markylliang, hynrei ki pynjot ruh ïa ka mynsiem ba lui lui. Ynda la ïoh khun ïoh kti ki leit bret ha lynti syngkien. Te kane ka jingleh hi kaba ka government jong ngi hi, ka sorkar jylla jong ngi hi ka la dei ban thaw aiñ mardor halor ka shongkha shongman. Namar lada ngim don ïa ka aiñ shongkha shongman hi, kane ka nang ktah shuh shuh ïa ka imlang sahlang jong ngi. Namar ba ki briew hi shisien bym don aiñ hi em, ki long thik kum ki masi khlem sem, lane ki long thik kum ki blang khlem sem, kiba sah sha khlaw, sha btap, sha lynti, sha syngkien, ha rud nong mo, ki leit sah kumto. Te ki briew ruh ki long kumto hi. Ki briew kane ka juk mynta, nga ngan ong ïa phi, ki shu sngew standard. Namar ki bud ïa ka rong nongwei, ki bud ïa ka style nongwei. Hynrei ka jingim ba shisha bad ïa ka jingïeit ba shisha kim tip re. Hynrei kata ka jingbeh rong jong ki bad ka jingbud style nongwei jong ki ka pynlong ïa ki ba ki pynjot da lade ïa lade. Te ïano yn kynnoh. Namar ba ha ka shongkha shongman hi barabor, nga ngan ong ïa phi, wat la dei ha ïing la jong ruh, ki tymmen ki ong kumno? To shuwa ba phin ïa trei kam trei jam mo, ngi ong trei kam trei jam, kmie kpa. Te da khang bha, da khang bha ka ïing, da tan bha ka pyrda, khnang ban ym lait ïohi mano mano mo ïa kata ka jingleh jingkam jong phi. Hynrei kane ka juk mynta pat de ba la bud style phareng, ha lynti syngkien ruh ïa kjup, ïa doh, ïa kdup, ïa kiew rynïeng rynïeng, lum ki mrad lum ki mreng. Te kane ka mut ka dei, phin da ïakren ïa kata ka mut ka la long tad dor shuwa palat, ka mut ka la long ba pynlehraiñ ïa kata ka imlang sahlang ka jong ngi. Hynrei lada nga kren ma nga ki ong ba u khlem raiñ, u khlem akor. Tang ba kata ka jingleh pat de ba ki leh ka mut ki leh khlem akor ne ki leh bha ruh nga ngam tip. Tang hynrei ïoh ha leh ha ka jabieng jong ki ka dei kaba bha. Hynrei ha ka jingpyrkhat jong nga te ka dei kaba sniew ban leh kumto. Te na kane ka daw ba bun sien hi haba ngi phai sha kata ka jingïashongkha shongman bad ka halor jong kata ka tang jait ruh kaba pynkha da kane ka dustur ba ong ba tang jait ïa ka tnga u briew. Kane ka dei u bakla. Kaba bakla nga ngan ong ïa phi. Namar ba lada dei bym tang jait ne, kito ki khun hi kiba dei na u kpa Khasi hi em, uto dei u dei beit ka jait jong uto u shynrang hi, kam dei re ban pynkha jait. Namar ka jingpynkha jait hi barabor ne, lada kim don ïa ka bhah ka bynta, ka dei ka jingleh ñiewbeiñ ïa u shynrang hi. Te kiba bun kine ki shynrang pat de ki don ba wan na ka kur ka jait ba shah tang kumto em, ki sngewrem ïa ka jingkren jong nga. Hynrei kim sngewthuh pat, kim pyrkhat ïa kaei kaba ka ktah pat ïa ki. Namar balei ka ktah ïa ki? Namar utai ruh lada u shah tang makna, uto ruh u long kumjuh hi, u khlem ïoh bhah ïoh bynta re. Te lada u long kum ma nga ruh jait trai makna, ngim ïoh bhah ïoh bynta re. Te haba ngim ïoh bhah ïoh bynta, balei ngi ai muslia pat de kata ka dustur, balei ngi ai muslia kata ka balang, haba ngi bsa hi ma ngi u shynrang? Te ngi dei ban sngewthuh hangta kein ba ka aiñ aïu kaba leit muslia ïa ka kam jong nga u shynrang bad ka tnga jong nga ruh ka wan muslia kata ka dustur. Sngew thik kumba kata ka dustur ka wan lah wan ïa ka ïing ka sem jong nga. Haba nga bsa ma nga ïa ki khun, haba ka tnga jong nga ka dei ka jong nga, te lada kan kohnguh ïa ka dustur, kan kohnguh ïa ka kur, kan kohnguh ïa ka balang, te kan myntoi aïu ïa nga ruh ba ngan wad tnga? Te halor jong kata ka mut ba ngi ki khun ka Bri Hynñiewtrep hi ngim dei shuh ban nang shah ïalam bakla. Namar kane hi ka dei tang ka buit politics ban ïoh bor. Te ngi ngim dei ban shah pynkheiñ ïa ka hok jong ngi. Namar ïa ka kam shongkha shongman hi kaba ngi ngi poi kha poi man da ka mon sngewbha la jong. Te lada ai jait sha ka kynthei ne ai jait sha u shynrang ruh ka dei ka jingïamon lang. Kam dei re ban ong beit ban pynksan ba, o ka kur, shah kyntait ka kur ba hap shim jingbit na ka kur. Kata ka jait nia, ka jait nia ka aiñ mrad aïu. Na kata ka daw ong balei nga sa ong ïa utu u khynnah mane em. Nga ong phi tip lada ki ong ba kata ka aiñ ka la don te pan na ka jingthoh. Khnang ba ngin dup sngewthuh. Pan na ka jingthoh. Lada ki don ban mano ba pyntieng ba phin shim jait ïa ki khun sha lade, lada phi la ïa sngewthuh jingmut bad ka tnga em. Te uta u briew ba pyntieng ïa phi ba phin shim jait sha lade, haba phi phi la ïa sngewthuh baroh arngut. Kmie bad kpa phi la sngewthuh jingmut. Te ka mut lada u wad nuksan lane u pyntieng ïa phi, lane u ong ba ka la don ka aiñ ba khang ban ai jait sha u shynrang, te pan da ka jingthoh kan kham suk. Pan da ka jingthoh. Namar ba wat kine kiba shah tang jait ruh em, kato ka dei ka jingbieit u shynrang Khasi. Ka jingbieit u shynrang Khasi. Namar balei ba u ai hi te. U ai hi te ban tang jait. Hynrei lada phi ïoh phareng ne, phi ïoh dkhar ne, phi ïoh negro, nga te ngam don jingsngewpher. Namar lada uta u symbai hi u dei na ka jong ngi, ngam don ka jingsngewpher. Mat dei ka khar aïu aïu ruh ym lei lei. Tang ba la roi em na u symbai jong ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei haba da roi u symbai dkhar ha ka kynthei Khasi jong ngi, ki ïathut daw ki ong shipiah. Te ka mut lada da roi pat u symbai Khasi, u symbai Khasi ha ka kynthei dkhar, hangne hap tang jait. Ka dustur mrad aïu kaba kum kata. Ha? Te ka mut pynrem beit ïa u shynrang leh. Ha? Katba da bakla ka kynthei ruh pynrem beit ïa u shynrang. Te bha bynta kim ai u khun shynrang. Nongkynti kim ai ïa u khun shynrang. Hynrei ñiewbeiñ pat ïa u. Ïabeiñ pat ïa u. Ibeiñ pat ïa u. Te nang kine ki sngi ka jingshah pynïap jong utu u khynnah Ngti Pynter ruh mo. Kato ruh ka dei ka jingleh podor hi ïa u khun shynrang. Na kane ka daw ba nga ngan ong, ni ka jaitbynriew ngeit ksuid, ngeit khrei, ngeit thlen, ngeit shwar, ngeit taro, te ka dei kane sha. Kaba hangno ka nongrim jong u khun shynrang. Na kane ka daw haduh mynta ngim pat sngewthuh ïa kata ka jingïeit para shynrang. Na kane ka daw nga ngan shu ong ïa phi, nga donkam ïa nga shu long ba ngam pat don pisa. Da nga la don pisa ngan seng noh ïa ka balang rangbah. Namar ban pynbha para rangbah ka dei ba donkam bha. Ka dei ba donkam. Ban pynbha para rangbah ka dei ba donkam. Ym don mano mano, wat ju khmih lynti ba u politician pynbha ïa ngi. Wat khmih lynti ba u politician pynbha ïa ngi. Lada kim lah re ban thaw da ki aiñ em, te wat ju bud ïa ki aiñ eit, ki aiñ kseng ba thaw da ki politician. Namar kane ka long beit tang halor ka jingïoh bor ka jong ki. Bad ban pynmih kynrum kynram, namar ba ki la dep bam. Sngewthuh. Te na kane ka daw ba. Halor jong ine i bynta, sa kawei, mynne nga ïohsngew ba ki ud, ki nongwan ïew mo, ki ud ki ong, la kiew lut ka marbam mardih. Nga ong, oho, balei phi ïathnum haba kiew ka marbam mardih? Mynta te ka dei ban kiew hok te. Namar balei ba la sdang ka election MP te. Ka bai election MP kan sa sdang noh, na kata ka daw ka marbam mardih ruh kan kiew. Namar ba kine ki mahajon heh hangne, kiba die wholesaler hi, bor bor ki hap ai pisa ïa kine ki seng saiñ pyrthei ka jaitbynriew jong ngi. Ki seng saiñ pyrthei mo, kiba don khamtam ba don sorkar MDA, khnang ba kin ïoh theh pisa ha ka por ba thep vote. Sngewthuh, na kata ka daw ka marbam mardih ka kiew. Te mynta ka mut haba phi por thep vote, phi ïa pan pisa, phi donkam pisa. Te da leit siew leit tda ha ïew ruh phim dei ban sngewpher. Namar ba kato kaba phi leit siew ha ïew ka rem ka marbam mardih hi. Namar ba phi hi phi shim pisa por election. Te dei halor jong kata, kan ym ktah ïa ka pla jong politician. U politician u shim nangne, u shim da ka kamon nangne, u ai da ka kadiang shatu. Te u seng bhalang ruh u leh kumta. Mo, u seng bhalang ruh u leh kumta. Te na kane ka daw ba balei ba ka jaitbynriew jong ngi, nga ngan ong ïa phi, ka seng bhalang bad ki briew ba don ha ka bor ha ka sorkar kein, ki long kum shi tnga. Na kata ka daw ynda shi tnga em, haba duna sa te ka mut shi tnga ruh ka tnga ka dom ïa la u tnga. Namar balei ba duna ka pla. Phi, te ba duna ka bam ka dih ha ïing. Na kata ka daw ba ki ïa nia ïa aw, ki ïa pynmih jingkulmar. Te lada u tnga u tip la ka jong ka kamram ban bsa ban btiah ban pynwit pynbiang, ka tnga ka mane beit ha ki kjat, ka dem ha ki kjat mo. Te na kane ka daw ba ka sorkar jylla bad ki seng bhalang ruh ki long shi tnga. Tang sa la duna pisa seng bhalang ka mut la sdang ban pynkieh thma. Khamtam mynta la jan ka MP election. Ka drama ruh ka la sdang shuru. Mo?